Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Na gimat ngini pechwa ya gimat kubor na kajela. Kikimi gihpa jong gihna skol jong ga JNV Mauplang. Kila shong jelang mentaga sengi hador bar hall mission. Hakaba kila ya thau daka committee ban pech ya ka jingbha jong skol pat kumjoru na kabenta gihna giba pule hagani ka skol. Hagani ka jinyalang kila dawa badai ban penken riak kam no ya ka principal jong ga JNV Mauplang na marka jingkla no jong wei khuna pule na ka daw ka jing syabat boarding electric. MLA Barim ka Maulai constituency uba PT Saukme ula ong bagi sports club ki badan ha Maulai kila shemjing ha hagini gisgi bamenta na ba Kim Yo Hok ya ki jingyarap haba ki donkam ula krene gani ha kapor bo IT ya ka song bisa sya ka Mau Tawar sports club uba Saukme ula a jingyarap silak tengkai ya gani ka club ki nongelam jong Riboy People's Council. Hapo kajing alam jong Presiden Usamla Jason Lennox Nongrum rengkat kiwai jenong alam mentaga sengi. Kila hiar banjurip ya ke office trekam jaga civil subdivision Patar Kemak kepala syukhang letalabek. Kepala bu jeng ai kipat ba. Kani keseng kala maham balada omla bantung dau SDO Bapura kan shim da ke waipat kesenjam. Ka Meghalaya Public Service Commission kala penmi ya ke jingpen mena bahkan namla setia ban peni pai ba ya ki marks jong ki samla watkam kiba ya khun ya ke exam MCS nomor ba kim kwa ban peni pai ba ya ki marks jong ki nrei la ki don ki samla ki ba kwa ban pek ya ki marks la jong ka MPSC ka ailat bakin pek leng ba ka OTP system ki breu ki bamla ban tip kila one bo city haga letterbox kebadan ha office jong ka Khasi Students Union hajayau haga bakila kam bagi dei ki samla ki baya khun ya ke examine MCS nrei ki note pat ban penpau ya ka kerteng jongki haga nik city kila kam ba baro ki samla ki kwa bagi marks jongki ki dei ban peni pai ba nrei ki don tang nreungut ki ba persya ya ka ni pan na pedeng kita ki nreungut kawai naki gade ka khon jong secretary ka MPSC UA Marak kila kam bagi dei kepala syajit banyo ya ka kam LDA ka Shillong la jong kala job salit da shigo la not persya ya ka Nepal Tribhuvan Army FC haga sengi sedang ya ka jingilek kai na ka group F jong ka 133rd Indian Oil Durand Cup kepala long Hamadan Jawaharlal Nehru Stadium Polo. Ya kani ka shigol na ka benta ka lajong la tap da o wadjet rengklem ha ka minute ka bahnyo jong ka kelas step. Da kani ka jingjop ka lajong ka layok ban kur lai point. Ngini pai bat menta syakimat kubor na ka lengkari. Kinong tray barim jong ka Raj Bhavan ha West Bengal ka ba ujor persya ya ulat ka jela West Bengal UCV Ananda Bose. Kala kerpat syakibor bahalor. Bakin lek shimlem yaki kot kisla na kesenduk ke balakang tala hapo ko office jongka nomor baki dei ki kot kisla ki badon kam. Lai tu bakal lumlut yaki tiar gitar na kuota jongka handrai ki kot kisla ki sakut hapo office. Kalami biang kajing akan ar Hajiram district jongka Manipur ke badon hak hapot jongka Assam. Kani kajing akan ar kalami hadin kajing lang yakren yasuk jongka kenhon ki Meitei bad ki Hamar. Ki pulit gila pentip baka yeng ka balong try da ki Meitei kala syat hang bat kala dan ru ke jingnya siat ha ka senong lal pani Menteri Ketenat Kampok Yeng jong Sarkar India u Amit Shah ula kentu ya ki nong song senong jongari India bakin penyeng ya ki lama lairong jongari haki yeng ki sem joki naduk ka kandai tarik haduk ka khatsan tarik unailar bat kani kandai ka jing peniai bet ya ka campaign har ghar tiranga batla kentu bagi daiban pensafriang ya kedur bagi shon selfie yala de hakamat kalama jongari India. Unong Akhtin juga BJP u Shahzad Punawala ula ong bau Rahul Gandhi umdai setia unong yalam jongaliang persya nrei udai nong yalam hakikam syondur.
Ula kena bahabau Rahul ulai cawayanat ban jurip ya ka jing tua khendau shim lahir na kaliru namar bau tieng yo bit jabo. Ula ong bau ulai cawayanat tang ban yo ulai chondur nak benta ka jing sngau jing pat ba. Menteri Rangba jong jala Manipur N Biren Singh ula ai jing khen bahapo san snem kila don hadu shipo hajar reus pa nyup san ngut ki poiwer ki bawan rungtu hapo uput usam jong ka Manipur bat khambon nagini ki de ginong Burma ula ai gani ki jing khen hieng dorbar thau an jong ka Manipur ki nongshong shnong jong ka wayanan kila khanglenti yo nong yalam ka seng Congress Rahul Gandhi hagapor ba ulai cha wayanan ban jurep ya ka jing tua khandau hagaba palat lais pangut ki breu kila yap ki pai ba ki pensange ya ka kali jong Rahul namar ba shim lahir na kali bat kila ong balai ba utieng ya ka jing jabo bat lau do tieng ya ka jing jabo wan la yu pat cha wayanan ki pai ba kila ong ba kila penjob yu baro sikata na wayanan bat kila ong baula day ban wan sha wayanan marsin ja kani jingja hanrei wan poi penban hadin arsni mentapat tung ini pai syakimat kubor nakaleng ka pertai ka Iran kala penmi ya ka kai port ba ka tenat sentiat jongga Israel ka Mossad kala penon kam daki dekhot jongga Ansar al-Mahdi Unite jongga Islamic Red Guard Corps ban peniap yo nong yalam ka Hamas Ismail Haniyeh ka kai port kala ong baka Israel kala pa peniap yo Haniyeh hagapor ba once ngolem hagasngi balek niam khaddo yo president barim ka Iran Ibrahim Raisi rei kala pensange no namar baki don ki jingkhanglan ka jing yakhun hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah kala sedang jur hakhaput jong ka Lebanon ka Israel kala khruet taki drone bat kiling sunya pom hagi hinyu tuli ki sor ki badan hagi tain shathi jong ka Lebanon unong yalam ka Hezbollah Hasan Nasrallah ula berniam ba ka Hezbollah kan khruet ya ka Israel hakapor ka babiang bat haka jaka ka babiang tamban khruet ki samla pulih ha Bangladesh kila penlong rally ha barok ko wei kari bat ka surjong ki kadai bakin nam ko ngo syu ya kanu ko hukum ba ka sarkar ka penmi bat kin nam ai syu ka jing trailang bat ka sarkar kum kadak ka jing persya halor ka jing le jong ka sarkar ha ka por ba ki penlong jing ki hadu ba ki ladon kum ba ars pangut ki samla ki bala kelon yap ki samla puli ki dawa ba ka menteri Rangba ado ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ka dei ban pan map na ki samla puli bat ka dei ru ban wengno ya ki katto ka ningut ki menteri sarkar dagi pho hajar ngut ki pajba ki la tuit chenong ba Doha jong ka Qatar ha ka sing tho ding ka sngi ka bala pendep ya ka jingle buram khaddo ya ka met pasa jong nong yalam ka Hamas Ismail Haniyeh latap ya kasenduk yap jong Haniyeh daka lama jong ke Palestine hagani ka sngi ki bahi yang asam jong bat kinong yalam ka Hamas kilai don lang kaseng Democrat kala penbena pajba baga Kamala Harris kandai ka kertong jong ka baniakhun haga election president jong ka United States of America ka election ha US kan long ha upanai nai wing bat ka jinge khun kan long ha pedeng ka Harris bat ukurtong jong ka Republican Party Donald Trump ka kanhon ruai bapau ha ka partai ka Aerosmith kalapan mena bakan sange no ya ka jinglei ruai jong ka ha keleng ki jaka namar bau nong ruai jong ka Steven Tyler don ha pedeng ka jing shitam ka bakta ya ka sur jong bat on 4 la ban tip lano ka sur jong kan wan biang kumba khandai po persen ki breu ki bernambar ki mamut ban lecture Lebanon nak benta ki kam ki jam jong ki kim tre shu ban lek hadin balami ka jing kan ar pedeng ka Israel bat ka Hezbollah kabakham kta ya ka Lebanon ka dei ha ka kam jungok kai perthai namar ba ki nong jungok kai na kaleng ki ri ka perthai kim not shu ban lecture Lebanon namar ba kim tip lupa ba ka thma kan la ban ki ha kanu banu ka por lai pho prangun ki breu ki layap bat arpasangut ki dang jar ngai haduk mentaru namar ka jing jekut ka jing kieng nakadau ka jing slai ka bajur ha Shanxi province jong ka China arpasan teli ki kali ki la syarong ha ka ha ka ni jing jekut ka jing kieng ka bajrong kumba sauho mitar kita gilong kimat ku blai
Usnem arjar arpo, uday usnem uba ka pertay baro ka way ka mat ya ka jing jinjar sosat nagadao ka jingwan lan shop ka klam COVID-19. Day hakane ka por, bagi nong song snong jongane ka jala jongiru, ki im hapdeng ka jing jinjar, ki im hapdeng ka jing kordet, bat ka kim khai, namar balak hang dam lut, ya baro, ya ka yat ka yeng, ka kit ka ba, ka tiet ka pet, na dong syadong. Kum kaway na kilat patay kubor kabalarung siya kikendong kensrot la hasor nila hanong kendong. Ngilabon jad kijing kibagi ba kia kendo hagapor lockdown. Kaway na kita kijing kabangi kendo hagapor lockdown kaday kabam. Habang yong kabam hakajat bin riu jongi nengong deu kau udai upiat kasini kamlu kadok ka batkum ta terter. Haot. Na pedang kini ki marba, kat tu kat ni ngilaban yo, na ka di ka jala ka jongiru. Henry kat no ki babon hi ni haban shanya na bahar. Mentang ngilala na kita ki jing ki babaro ya kendu ha ka pon lockdown. Henry kum ka jala ni haban kendet ben riu. Kanang manginup la ben penbiang daladi ya ladi. La kalong ha ka bam ka di ka kup ka sem ka riam ka ben berkum ta ter. Lingba kan ku khubor ya lap ya riu. Nginyo bani merjingot kum no bangila ban poi syakathong bat ban longru kum kata ka rensan ka ban plilat iki pai ba ban penpawi ke jing sngo ke jongki hakakam ba ke jing don kam hakakam bat ba ka sorkaru kan la ban snap iki ta ke jing don kam namar klem ke jing tailang ke jong pai ba bat ka sorkar ka jala kan mla ban yeng hala ke jong ki kejar Tungu nyepet menta ki egi jing ki ba khanglat iki pai ba jongi bat ki egi jinan kam jongki ka ba ka sorkar ka haban le Lengba ka batisi TV, ngiwan ra yagani ka khubor yalap yari. Habar ben usaipan Jat bin riu kasam